Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hadian pelawan yalam ya ka Sonam Raghuvanshi Shashalong ki Pulit kanong ba kilalit ra ya ka Ganesh Das Hospital kabadon halau mali. Ka jinglit ra ya ka Sonam Raghuvanshi Ganesh Das Hospital kolong man Phah Bniah ha ki doktor ya ka jinglong jingman kakot kakhya jongka. Ka Sonam kabla syakyam halor ka jingkeno bakaladon keti ban penyap yala ukurim uraja Raghuvanshi ha ka than sora kalawan poi Shashalong hadian ka shiteng senya balara yaka shathanat sadar kabadon hathana road kasunam kalalit ban pendam ha ki bor Pulit ka Gazipur ha Uttar Pradesh ha ka step jong ka khandai tarik Bniah jilio arja apsan hadian bonsingi bakala petri nadu bo kurim jong ka uraja Raghuvanshi ulaja rengai ha ka than sora hadian balalap yakamet uraja na ka than wei saudong ha ka artarik Bniah jilio arja apsan kasunam kaladon hapedeng ka jingja rengai Henry ha ka khandai tarik Bniah jiliu kalalit pendam ha ki Pulit ka Gazipur. Nolor kata kiladon sangut ki weipat ki bana Madhya Pradesh ki bala syakyam halor ke jingkeno ba kiladon keti banshim ya ke jingim jong uraja. Kini ki sangut ru kin sapoi Shashalong na kebenta bantokit yaki.